Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kuli pibaro penampai abadi CTV mi piang sebab yang ipi Syekh Khubor hakimat kimat. Ini passion konushap Syekh Khubor nak link benta jong Jylla. Kekasi Students Union South Khasi Hills Club Tengbiang ya kejing kendra bar Jylla hakithan sora ban menta kasni ka arpunyau tri Nailar as apusan kila sedang ya kejing kendra naduk kedam kala. Habaya krem bedu presiden jong KSU South Khasi Hills usamla ribok dengdo wai thu bah kejing kendra hakadam kala kilalap bakidan kumba san phongutam kinong tre bar Jylla bat nakini kumba ar phongutam ka KSU klapen phaino namar bakim don yikikot kisla ki bapiang hadin kini ka KSU kalale ban khandra sah petrol pump ha ding po bat hangni kilalap bakidan laingut ki bar Jylla ki bangdan kon ha petrol pump halat thanat sorapan kalap bakidan riungun kidan haduk lai hajan rispa lai photli ki management jong ki school SSE ki bara manjur ban IT no shaka sarkar Jylla bar kini kilong arspa khna ki pratli ki de ki bapenyan de ki NGO ki balang bat ki ryushimen kat ba lai hajar lai spa lai pu artli ki de ki bapenyan de ki shnong kumba kalong menta hadu 100% ki board penyan jong ki school SSE ki bala manjur ban IT no shaka sarkar bar ki barang sa menta kilong salai persen ya kini lai thu do president ka Meghalaya SSE School Association uba Aristotle Sirumbai haka jingakran bakila pathai Khubor haka punyau trik Nailar ajapusan hadin balawai ka jingalang badu commissioner and secretary katanat puli puthi Vijay Mantri ubala khod ka jingalang yaki nongyalam jong ka Meghalaya SSE School Association yaka all Meghalaya Food Teachers Association bat yaka all Meghalaya SSE School Teachers Association hakano paisngi jong ka arpunyau trik Nailar ajapusan lalap yaka met yam jong ki angut nakaway ka klaw ka baham hakashnong maulang ren kashnong ka badan marjan bat ka permadan lapentikna bakini ki argut ki met yam jong ka ribaya hun marngar ka bana kashnong permadan bat uthombor lang sopho ubare na kashnong umdum kini bro argut kla jar ngai na du ka khatsam trik Nailar ajapusan hadin balayo jingtip ka babania nak tanat sentiat baudon uwe ubriu ubami na silchar asam banwan shillong ya ubala suba bawlara ki jingdi penbuat ki bakhen bian ki pulit ka kanhon anti narcotic task force jong ka east jante his district ha ka apsan trik Nailar ajapusan kila pelong ya ka jing upstrip ha ongkyang police petrol post ka bahap hapo upur usam jong ka lumshnong police station Umitirong ba ka Jylla konrat kongkal sangma ula pensyai bakat kum ka jinglum jingtip jong katanat sentian ka sarkar haduk menta kimshim ladon satya kinu ki kinhun seng lekno ki batmai ki basdang manmi Pyrthei biang hakani Jylla Meghalaya kum ka jingpin khre ya ka jaka pelang nyut ka batmai ka Jowai Municipal Board kalapen sengau thu pai ba halor ka integrated scientific landfill site bat ka segregation of waste na ka benta kinong shnong jong ka shnong lat thlabo lum soyong berkaralin haka jingalang kabalalong halat thalabo community hall haka arpusan trik Nailar ajapusan umitirong ba ka Jylla u konrat kongkal sangma ulai thu ba kin mi bet kijing persha bat ki jingsngau haka jingpin bet yau pur usam ubadan hapdeng ka jinga ka jia kabalane menta lasan fu arsnap kasar ka Jylla kabala pentrikam ya ka hukum jong ka yingbisha Supreme Court shen kan sepelong ya ka jingtho examen bat ya ka interview na ka benta bantungkam pura yikir khod ad hoc kibatrei hakatna trekam per bala thungkam hadien ka life way trik u nopra arajarnyo umitirong ba ka Jylla konrat kongkal sangma ulo ong ba lightly ki autonomous district council ki badan hapo rilum khasi jantia bat karu jong ka Jylla kidang donben ya ka hok ban lum ya ka khajna watla ka sarkar kala shim ya ka rai ban yarap siu ya ka tulok jong kidong trei nakadaw jong jingja accident ka bajja nakapor shakapor haka surok ba national highway UMLA ka Jowai constituency uma welat miki Jylla haka arpun trik Nailar ulalum ya ka jingalang baki he officer nakitna trikam sarkar ba pher banya thirjingmut halor kilat kilinti banya le ban pinduna ya ki jingja accident Kador bashnong urkalyar kala sedang ban pentrikam ya ka hukum ka ba ka office jong ka deputy commissioner kala penmi na ka benta ban weng ya ka jingtheng kali hakathan urkalyar dam sinyong ban nomsong kata ban island ban dan kuna ya ki kali ki bayeng harut surong namar ba ka jingyang jong ki kali ki penwet ya ka yeng jong ki wei par ki kali
Hadin baraweng ya ka jingshna dukan bala kia da kiding kiba kidong di madan ki jusyong di baro shikata bat bala sedang menruit daulan bat menpenyang di kishatri he ki bandasni ye kinong di madan kamot pran menta kala kham itenan ha kar pesantri Nailar aca pesan ke ying bishar jong UNA Khan District and Session Judge Joai kala rai penrem ya Wesley Bon pala ya uba jukhat sindru kumunana pala uba nakashnong baratona halor ke mukadama kabahap hapoka section 302 IPC namar ki kam penyap beriu ka Composite Regional Center for Skill Development Rehabilitation and Empowerment of Persons with Disabilities Shillong hakar penyotri Nailar aca pesan kala IT yikitiar jingerab shiki beriu ki beranjing duna ki department haka jingalang kabalalong hasti Central Library mentapanya phashi Khubor na Kylleng ki benta jongkari Menteri Ketnat Yadari Rajnath Singh hakasni balang ula batai ya ka operation sendur kum ka jingpen ke bapala jong kathma bala penya da ka teknologi da ka babendram ba ka jingstan ba ka jingslur ha ka ba ka shipai India ki la man pendam ya ki le no hakri Pakistan ka de ka ba ki le no kim la satya ban mudur ula ba ubajur ula beteng maling shop ya baro ka wikathan Jammu lain no tang ha ka district jo ka punch bat ka rajauri hakasni balang wat haba ki bor sensyar kidang yakun man penyo biang ya ka boarding ber ka umbam ka umdi mitrang ba ka Jylla Telangana A Revant Reddy hakasni balang ula batha ki bor sensyar district baki dei ban husiar bahana mar ka jingthe jong ula ba ubajur ubaling shop ki benta jong ka Telangana na du ka mi jong ka sni ba ha ka bala shlei ki jakat hem bala penthodru ya ka jingpnya so ki surok shikatu ka ni teli kishno hadin ka jingtha jong ka yingbisha Supreme Court ban shimkhya halor ki so surong ki babu jingma ya ka let kawan bar ka ya ka yeng jong ki brio ka sarkar Rajasthan ka la shim ya ka sienjam ban kemlot ki so surong bat banbu iki shiki jaka ki balapan kre ki company di umpnyam jakari India ki la bu thong man yo kamai bha house nam mangtingka namar ka jinghya dor jong ka umpnyang bat ka jingduna ka jingdu nong ha ka LPG ong ka kaipot ka bathmai Umitrang ba ka Tamil Nadu MK Stalin haka singi balang ulalit sa Bihar da ka Lingsun banishimenta haka voter adhikar yatra jong Rahul Gandhi belong nonyalam jong ka Sing Congress da ka bapin paw ya ka jingburam ya ki kinthei ki sipai Assam Rifle kila pelong ya ka program ki bapin priang ya ka Khubor haka Jylla Manipur ka ba ithu ya ka jingarin kat kerdan bat ka jingpin Khubor ya ki kinthei kini paglang Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Kajing ya beriu na kajing selat ka Eryong Typhoon Kajiki kala wandra ya kajing shlei ka bajur ha kari Vietnam bat ha kini jing ja we beriu la jar ngai bat lai pusawut ki we pat kila misaw lai thu ki Khubor ha kini ski balang kat ba kino shalan mar shabari na kari India kidang penkre na kabenta ka jing shakta hadin ka jing penjari khajna sa 8% da kari Amerika kabala trikam ha ski balang ki Khubor kiloong ba ka jing penjari khajna da utram kala ban kata ya ka gross domestic product lani ka GDP jong ka United States kala dan biang ka jing kran ka bathmai ban yo pelai ya ka Nimisha Priya ka batre kum ka nurse na ka Jylla Kerala ka bala sha ban rai pinram ban sha penyam hari Yemen President Lee Jae-myung ula lejngo ya ka we ka jakashna ling hanong ba Philadelphia kum kadak ban pinpau ya ka jing shimkhya jong ka South Korea ban yaram na ka benta ban pin imbyang ya ka kamshna ling jong ka United States ha ka sien ka bakhan nyau ka General Assembly kala pinkin ria ban yata ya ki jingpin kala jong ka Security Council sha ka sien shong darbar ka banwan hadin ba kamshim lala ban ai jimenjur ya ka jingtho ban bu ya ka mat na ka benta ka jing yakran Kishipa jong ka Israel kilai thu ba ka jingkarwit ha ka sien ka baar ya ka Nazar Hospital ka baran ha Gaza ka long man pinjulor ya ka kamera bala pandai da ka seng le no Hamas kat kum ka jing shem ha ka jing tokit ka bankong Unong mikmat bakerpang jong President ka United States Steve Witkoff uloong ba unsay kendu ya kinong mikmat na ka Ukraine ha New York ha ka dikatayo ka bansawan na marka jing persang jong ki nong yalam kidang ya biteng banwa dikilat gilanti ban penkut no ya ka jingakan at happening ka Russia pa ka Ukraine ke India ba ka Kuwait kila pelong ya ka jingalang jong ka Foreign Office Consultations ka banyaw ha New Delhi ha ka singi baar ban bishar banya ya ka jingadai happening ki at kiri ka Parliament jong ka Lithuania ha ka singi baar kala menjur bantung ya ka Inga Ruginia ka badai ka menteri ka bakmi ya ka tanat Social Security and Labor kum ka menteri rangba ka bathma jong ka Lithuania Tigitu kilang Khubor hakimat matasi. Kuble. You can be laid back and yet never be late.
while others value money. Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.